Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Myntri Sorkar ba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah, ka Dr. Mizuel Ampareen Lyngdoh, ryngkat i synran lang u Ram Kumar, Secretary, Health and Family Welfare Department, ki la leit sha ka ri Japan ha Tsurumaki Onsen Hospital ban ïakynduh bad ki lai ngut ki nurse kiba phah napoh ka jylla. Kane ka jingleit ban ïakynduh ïa ki lai ngut ki nurse kiba dei napoh ka jylla Meghalaya ki kynthup ïa ka samla Shisha Lapyntngen Lartang, ka Londa B Sangma bad ka samla Banyokor Mukhim kiba la trei ha kane ka hospital lyngba ka jingshim khia jong ka sorkar jylla bad ka Nivis Corporation. Ha ka jingïakynduh, ka Myntri Sorkar ka la ïoh ban ïaphylliew jingmut bad kine ki nurse na ka jylla Meghalaya bad la ïoh ruh ban ïakren halor ka jinglong jingman jong ki ha Japan. Ka kynhun kan ïakynduh ruh ïa u President jong kane ka organization bad la ïathuh ruh ba ka organization ha kaba ki la pynpaw ba ki dang donkam sa kumba 10 ngut ki nurse na Meghalaya. Halor kane ka organization kan sa wan sha Shillong ha ka 17 tarik mynta u bnai Nailur kum shi bynta halor ka job fair ban pynrung kam ïa ki nurse. Ha ka 3 tarik u Nailur kane ka kynhun ka la ïakynduh ruh ïa u Ambassador ka ri India sha Japan ha ka embassy jong ka India ha Tokyo. Shuh shuh ha ka 5 tarik u Nailur ka Myntri Sorkar ba peit ïa ka rep ka riang ka Dr. Mizuel Ampareen Lyngdoh kan leit sha Kurihari Shi, Miyagi Prefecture. Ka Myntri Sorkar kan leit ruh ban ïuh kjat Shimizu Dairy Farm of Yards Corporation Private Limited khnang ban ïoh jingtip ha kaba ïadei bad ka jingthung ïa u tit shiitake mushroom. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga dei Shisha Lapyntngen Lartang bad nga dei na Pyndensoh South, Mawsynram, East Khasi Hills District. Nga sngew ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh eh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad nga, u la ïalam ïa nga shaduh shane sha Japan ban ïoh ban wan trei shane. Kaba ar nga sngew ban ai khublei ïa kiba ha ïing ha sem jong nga kiba la ai lad ïa nga ban wan trei shaduh shane. Wat la nga hap ban ïeh ïa ki, hynrei ki da ki encourage shibun ïa nga. Bad kaba lai nga sngew ban ai khublei ïa ka Meghalaya government kaba la support ïa ngi. Bad sngew ban ai khublei ruh ïa i Ma'am Ampareen, i Saram. Saram ba wan visit ïa ngi. Despite all those things happened in India, you managed to come here. We are very thankful. Thank you so much. Japanese. はじめまして、シシャと申します。メガリアから参りました。ここの仕事は楽しかったです。食べ物はメガリアの食べ物と似ています。だから私たちは楽しかったです。嬉しかったです。ありがとうございました。 Ka phi lah ban sdang. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Banyokor Mukhim, na Tynrai, East Khasi Hills, Shillong, Meghalaya. Nga la wan hangne naduh u bnai July, ba nga la sdang ban trei. Nyngkong eh ka jingnguh bad ka burom nga ai sha U Blei ba la ïalam lynti ïa nga ba ngan poi haduh kane ka jaka. Bad kaba ar ïa i mei i pa, ïa kiba ha ïing ha sem kiba la kyrshan ïa nga. Bad kaba lai ïa ka sorkar kaba la ïalam lynti, lada ym dei da ka sorkar, wat i mei i pa ruh kim shah, hynrei lyngba jong ka sorkar ngi la lah ban poi hangne. Ka long kaba sngewtynnat ban trei hangne namar ki briew ki long kiba bha, ngi lah ban, kam don kata ka stress mental health mo. Hooid ka ngi trei shitom hynrei tang ba ka mynsiem pat ka suk. Nga sngewkmen eh ba mynta ka sngi ruh ba i Ma'am Ampareen i la wan peit ïa ngi, i Sir Ram Kumar la wan peit ïa ngi bad i khun jong i Ma'am Ampareen la wan peit ïa ngi bad jong i Sir, ngi sngewtynnat eh, nga sngew kumba i mei la wan ban peit ïa nga. Kano ka long kaba kmen. Bad nga pynshlur ïa kiwei ruh ki nurse ba ki lah ban wan lada ki kwah ban ïoh ka jingïarap ban ai sha ïing mo. Namar lada ngi trei ha Meghalaya ka long ka jingïoh ka long kaba rit, hynrei hangne ka long kaba kham heh compare ïa kaba ngi ïoh hangtei. Tang ba ka dor hangne ruh ka long kaba kham heh. Te ka shong ha ka mon jong phi ban decide lada phi kwah ban wan mo. Khublei shibun. So hi everyone, angni bimung ko Luanda B Sangma manga, dake manga Tura Meghalaya ni ong a. Anga ïa none re ba a jagni ong ha, dake manga de, anga Shillong o, Maibang ong at metung o, Jofair ong at metung o, teng ka em manga de, anga none re ba na manjo ka dau khana gawa o, tungi manga kham khai nga. Angni parents rang ban blongen khushong a, aro daken ba anga Meghalaya government ko methel naska. Mane bishong ni dakcha kani chi anga none ba na mana ha. Wa sin ong ja daken Navis ko ban anga Bangalore Navis ko methel naska. Daken Japan Navis ban blongen dakcha ka ha chingni airport ona chingko receive kana re ba uni kengkeng chingko name dake dulba en ba. Chingko thom thome inuna dulba e, chingko name dake thom thome rakhi hani gemen aro chinga nambe keba dong chakram, song chakram ko hani gemen. Aro daken ba ino kham khani ara blongen khushi ong ani ong a maina mandirang ino chini staff rang blongen nama aro ïasna ong ja diba bishong name dake dakcha ken ba mamu salo ba chingko degrade kha ja diba bishong namen ba chingko dakcha ken ba ski e ba gemuk taken ona ona methel naska. Few words in Japanese. はい。はじめまして、ルワンダと申します。ここは、この仕事は大変ですけど、嬉しいです。嬉しいです。仕事嬉しいです。だけど、もっと覚えて、練習して、上手になりたいです。ここの神奈川県はとても嬉しな場所です。観光地の場所とか、観光地の場所とか、レストランとか、とてもいいと思います。はい、ありがとうございました。